kerpa iki ba idei ban panma no kham kloy hapo kini ki social media ba ki bakla ala pa ko jing sia ban kham dei sia kita ki ba dum kim kloy ban panma te social media te man si ha ya ka ka tikaan ha fa ya re abai man si ki ba ying jongar kuntai ilai menjuri kuntai Halor jong katu video basak kem bat sa show sadat bat sa thrais new badai kino injek ya ki kena ki bayang shalenti sa singkin minta kalapau kadak ke jing sisa hatu ya no ngin keno halor katu ka video ngin keno ya ki basyo badat lane ngin keno ya ki batan ya katu ka video hatu ngin keno ya ki balum kubur kene ke jing tharai bat ke jing keno kam dei nakaliang jongi ki baju pelaj ya ki video indrai kane kadai nakaliang kitu ki bakem bat ki bakren ha katu ka video bat kitu ki basyo ki badat ha kane ka channel ru ngila pelaj ya katu ka video indrai mi klem pen pau ya kadur ka jongphe kane ka channel kala pelaj halor katu ka video naka jing yo lum khobor na ki ki social media kane kala bandai ka jing bakala ka jongi namar da ka jing yo lum na bun ki social media ba pendikana badai halor katu ka video ki badai ki ba injek ya ki kena pat ya ki video ki bayat shanti sesingkin nak kata kadau nyilak ku pelaj ya kan ka video lada day nak kadau ke jingja yaitu kena school ese kanum jai ka wai kadau pat kitu ki bakem ya ini ba kila shu tharais new bat kila kem bat kila shu ladat kalam ka jing tip nakaliang jonga ngasung bahaban pan maap na phi lada ngale ya ka babakla kata ka video ka bala upload ha kan ka channel ni klem bu shu nomor nyilak hak ya kata ka video marsin yo ka jing tip ka bapura bat ka badai ka video ka balak ka dur ka balak ka ya ka rindiang ni klampen pau ya ka dur ya ka dar hatu ki pai ba bat ki parlok baro ki bapet ya ka video yano pen keno bat kumno pen ong halor ka video nakaliang junga menta ngam tip syu ka bangan ong bat ka bangan le ngangai scam ba ini ba inum ja syu nang nes kamat bat baru ki pai ba kila tip ya ka jing sisa ba day mapi balik ya kita ki kam injak kublai sipun kublai si jarngu ya pi ki baju kerjaan dengan barabor bat ya pi ki baju pet ya ki video dengan barabor